Habayakran bat kino pathai kubor kakong amperin kalaong baga sorkar kalarai ban penlong yak overseas job fair nakabenta kinos kibampat yokam hapo kejala Meghalaya bat kibakwa ban leit Trei Shabar jong kari kum ha Japan, United Kingdom, UAE, Germany bat Australia. Kalaong bakadon ru kawai ka company na Singapore kabakwa banyusim bentalang hakani ka job fair. Kajing temu jong ka sarkar ban penlong ya ka job fair kadai namar bakidan bon phaki no sakajalla ke baklam kam kumta kin yo e kajing hikai pentebit ba hinru banai ka ban kan thup lang ban yo jing hikai ban kren ya ka ktien ka thalit bat kini kinos kin yo jing hikai ha Delhi, Mumbai bat Bangalore. Kakong amperin kalaong baka sarkar kan siyasoy ya ka Memorandum of Understanding MOU bat ki company bapher kamtam haba ka sarkar kamkwa bakin mi ki jing ujor hadin halor ka jing bambyang ki jakasa ba shim khyai ki jing don kam jongki bat kumta terter. Kalaong baki nos kinyo ekatulop kabankot iway point san lak tengka hadu lak tengka shibnai bat en sakhati na katulop jongki ya kabailut by sep jong ka jakasa bat kajing penlut ha kajing hikai pentebin. Kalayathu papalat shi hajar ngut kilede Pynrung Kyrteng bat ka kermen scam babun kinos kinwan syakani ka program. Kakong amperin lingdo hakaway pat kalyang kala pentip baka sarkar jola kala penkre ya ka cabinet memo batamai banwanra hapo kejingalang jong ka kenhun menteri ya ka cashless card ya kinong Trei sarkar. Kalaong baha ka Central Government Health Scheme CGHS list ka sarkar pedeng ka rai ban siu ya ka jing jing sumar ki kattu ka ni ki jing pang na ka benta kinong Trei sarkar hendrai hakathan chate lamingi ka sarkar pedeng kampat pentemai ya ka song pisa jong ka CGHS laslembha bat ka sarkar Meghalaya bat ki wei ki jala ki la karpat ya ka sarkar pedeng pan pentemai no ya ka song pisa jong ka CGHS. Kakong amperin kalaong bakinong Trei ka sarkar pedeng kidon yiki cashless card kat ba hak jala Meghalaya 4 lek satya kumta kilanang jam bat penkre yakani bat ka kermen bashen kinong Trei jong ka sarkar ki bayo iki reimbursement ni yo biang yakaba penlut hak jing leit sumar jingpang kin sayo no shen bangin don ya ka job fair lani kajing ya kendu jong baro kinos ki bamdon kam don jam lani ki bas ngau ba ki la man yo ka kamai ka ba kam he da ka ba ki leit Trei shaki jaka shabari ti kandon ka job fair ha ka sautri ka biji ha convention center nakaliang ka jongi ka health department but nakaliang jong honorable labor minister ngin Trei shitam ban pet ba kani ka job fair kalong kababahan na kamta ginong sosnong tingi aware ni khot soba ya baro kinos ba shong halakiyin klem kam klem jam banwan ngila dep khot lupa ya ka application na kabenta kani ka job fair lemba ka internet but iba register bat ngi ki poi Rusia jatam kita kamut ba ka don kata ka jingtrang ban yo kam yo jam tingi kermen ba lemba kani ka lat ka bakin ai na ka skill development ka badai jo ka labor department ngin la ban yarap ya kinong sosnong bakin yo ya ka kamai ka kaji ka bakam scam bat kin pendon kam ya kata ka skill ka bakila lek ban pule ladu license shaning lada ka de BSc nursing du license lada de GNM ki ANM ki ba long term programs tingi yo iru ba let's see haka nursing program ru hadin bangala lek mangana kawai ke jaka ban lek ya review ngin pet lada don kam ban pet ya ka curriculum jong kinos amar kinos usually ki shulek ki pule betik tang ya ka nursing timenta ha kani ka global market ka bang yo i le ka jingple jong ka yau ka hat shaka perthai bro ko bai kapan iba let's see ni de don compulsory language coaching tengkan tang manik Trei South India ru kada pimnang ya ka local dialect ta bhai pi namar ka Tamil lani ka Kannada lani ka Malayali ka long compulsory lada pikwa manik police pikwa leit Trei shiki jaka tingim kren tang ya ki nursing ya ki language skill jung ki nos shabari even inside the country tingi don kam ban pet ya ki changes ki bangi don kam ban wan lam
lada pikwa ban ai kam ai jam lani ban play talat kelenti yaki breu ki basong ha ka jela jungi ki bala dep training kum kan nursing hapdeng shilak shiteng bat arla te ha ka initial period ka baki train ka sarkar kan pensiu sanpong aja ya ka training juki tambah ka training juki kala ban poi kumba arlak shiteng lailak ajinglot jong kiniki trainees ki bala tre ban leit Shabar ti menta the remaining kaba tam nang ta ka jinglut ka jong ka training ka jong ki kinsa siu hi nakatulok ka jong lada ka day silak steng arlang tita kamot kidi ban bu kulut lakum no ko ba 800,000 lai 4,000 shibnai ban pelut ia kani ka kos titang clear ya kata kila yo saladi ya kata katulok ka jong ki